Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Ketenat Jengok Kai uba polling do hadin baladap ke jingelang ha ka arpu pratrik unailar arhaja apusan habakran chikila pathai kubor ulo ang bana kaliang ke sarkar kai le ban kentie wiki traishnong hindrei ka haban perkhat lang habaro kiliang ka ban pensukru yau pat ba lada ulet chabar ka jilla Habai dei berkimat jing dawa jongki Taxi Driver Association ka sarkar ka kwa ban pendap ya ki jinga keren lingba ka komiti balalam kemat dau Managing Director ka Meghalaya Tourism Development Corporation Limited uba Cyril V Ding do IAS officer uba polling do ula ongru bakum ka sarkar ngihap ban sngotu ba hadu ka nu uput ban jam ka bangile hang ni hapok ka jilla Namar kan don ka jingktaru ya ka ka baka sarkar jilla kan le lada ringkang palat put. Shushu uloong bangi don kam ya ka balance approach bat ngikmi lenti bakan mi na ka komiti ka ba uba CV ding do upenyat. Bandawa ka basuk Henry yangi kum ka sarkar ngihapan penti kenaru bahabangi le ya kanu kanum kerto kelayangi. Ngidon ya ka jilla ka bajandu ka Assam. Ka ba ka katling sun ka bahedu ka dan hangtai ka railway station ki skol ba ki jaka ajing sumar ki ba ki brio ki jongi ki dan hangtai ngihap ban le pikir ban le sanibha khnang ba ka jingle ka jongi kanum pinjenjar ya ki brio ki jongi hi bat anda ki le dan kam sha Assam ulong kalian ke tenak jengok pertai gila ada lum ya ka jeng ya lang jombaro ki nang ni simbenta na ke tourism kata kabut nado ki try jong ki homestay ko hotel nang ya kali ki guide ti hakata ka jingelang ni la ai ka ransan ni ki nang yelam jong ni drivers association group bakini keren ti ka basak menta kalong ba kadan ka committee ba laki do ba CBD ding do IAS officer uba bat MD jong ka MTDC di kajing persian hi ke jongi kalong ba ngin yalle kat bala ban kentiu ya ki traishnong ban dina kata kadau menta ka singiru ngadang syudap kajing lang bat u commissioner and secretary jong department lapan ya ka report hello ini ki private vehicles marki di kini di kali ki bah ki bagi on state of the art top notch kali ki bah ki tourist kin kham kring ban penon kami ini kali nama kita ki bala snabha kita brand new dingin plat sa sispa teli kapo jom mentak senemi di way pat ke ba ngikwa ba kini association kin pendep e kajing keren bat ke sarkar ling ba kan ke komiti ba lam komando ba siril kalau ba ngi hapan sautu ba kum ke sarkar ke ba ngile hangni kan dandru kecikta ke ba ke sarkar ba jog state ko marjan kan le ngin hapan sutu ba dot uput ba kat adu kat mu put ngin jam bat kan nu shenu no to put ngin di bakshu pan nang rengkam malarangi ya palat bat gitam put palat ki ke state ke ba marjan jongi du kan le mar kalian lada makiru ki omba ki ba wansha Assam yarno akan para wat numlet cetu wat numlet ceni te kabut kan mi bun ba ka kendrum ti nakat kadau i don't come he ya kan ka balanced approach but kata kade ka bagi kwilti ba kan mi nakan ka komiti ka ba selding do u klik kini bede bat kanepan kata kadang dei ka po jom ka jing keren kan jom kan ka komiti ba lam khot ba selding do kemong omne ban dawa kasuk Henry ini kum ka sarkar ngihap ban penti kenaru ba habangile ya kenu kan om kerto kelayangi ngidon ka jela ka bajandu ka Assam ka ba ke airport ba ka dan hantai ka railway station ka dan hantai ki school ki college ki hospital ki ba kibrio jongi ki le ki dan hantai ngin hapan le pikir bah sadi bah kenapa kejingle ke jongi kan om penjenjar ki brio jongi pat ki ba ndon kam dak le asa kita kade balanced approach ka ba ni community kan wan hagar report jong ke community ba settle ding do le ngi la
don gani ka komiti kamdan kata ka ba nong ba chule mukmat chule haka jing ya penbor henry ni kran kum ki brio ki ba don ke jing kli ka sorkar don ke jing kli am tang nak benta ki nong ya kali turis habo Meghalaya idon ke jing kli nak benta ki nong Meghalaya ki ba le don kam syasam ki ba tray hang tie bat ki ba don kam ya kilat sumar ya kilat lejing lej ki ba don ha celasa